Shubor nakaslem jong unongsan hima. Daga jingtmu ban penwan durbha ya ga jingtay ya ka 50-bedded subdivisional hospital ka maningkong hapo karilom jentia bat ka baar haga jilla UMLA ka amlarem bat chief advisor ka sarkar jilla ba la kamen rumbui haga pratrik unaiwing arajar arpusaw lalay banjurib ya ka jaka ka bala mang bantay ya ka hospital haga shnong jaran ka baha hapo ka amlarem subdivision West Jentia Hills district. Kuman penkin mau labu yung mau nong rim bantay yung ka hospital ka arpaw tari kuno pra arajar arpo balamang man penlut katway klor tingka haga jaka ka bahe kumbanyo jar san spa square feet. Haga ni ka jing her jurip lai dan rengkat lang ki officer ka tanat ka kot ka kya ki bor penyat shnong ki reorang ba ka than nalor ki way ki pat ba ka than ki thrang bat ang nut la slem baha bandon gini ka hospital ka bahe apo ka than amlarem bat ke jinyo ye gani ka hospital ka long ka jingker khui ki pat ba ka thain la benrap uba la kmen ula pentip ru ba gani ka de ka first phase la ni ka benta ka baningkong bat ki jingtai ki kin thop khat lai tli ki quarter ni ki jaka sa na ka benta ki doctor bat kumjuru ki nong trei bat la bu por ban pendep hapo ka arpu saw benai uba la kmen rumbui ula pen pau ka jing sngungu bat ka jing ai khublai yo menteri rang ba ka jelau Conrad Sangma Menteri Barim ketenat ke kot ke khiau James PK Sangma pat kumjur ke Dr. Maisel Amperin Lingdo Menteri ketenat ke kot ke khiau ke sarkar jilla ke pemerintah telah ibit ban kenteu kerdan ye ke jaran PHC seka 50-bedded subdivisional hospital kajingwan jungi mentara sengi hakan nega cekah po jaran PHC rengkat bagi engineer jong health department ban page nomor baya kan nega project kaba pengkeu kerdan ya ka jaran PHC syaka subdivisional hospital la kin sedang no menta kunti na marba ya ka sanction ka ba khatwe klurtam kila sanction bat ya kontraktor we ya ka kamban treru ada ba lot kontraktor tengi na kaliang jam ka kumnomi khmat ba kumkirang ba ma bagi sku ba ka ne hospital ka de ka ba lathan dok pai ba dai thos ne ba kandon ka hospital ba he thain amlarem te ka jingyo ya ka hospital ka long san pheu jing thia na benta ka ne ka chaka ka long ka jingker khu na ka benta pai ba tengi na kaliang jongi i la khanda ai khuble ya u chief minister beran boram jingi Conrad ke Sangma khamla daklet ru ya u health minister barim u James PK Sangma marbaya kane ka hospital bala rai ban upgrade ha ka por ju u bat ngim la bangklet ya ka Dr. Amperin Lengdo ka health minister menta lengba ka cingtri lang jongka pat officer apo ka department nandu principal secretary jongka health director lengba cingtri lang jongki ngala urlong bat ngai scam bahapo arp saw benai kumba ka tendar ka ba kila alot nam tao ban pendep ging kit pendep kane ka de first phase bagi criminal scam ba hap kan ge sai baka second phase ta tumbak lang menta ka ying ka hostel ka way bat khatlai tiliki quarter kinshna hagna ka face kong ka ying hostel ka dong ba nyaw jasan spa square feet bat ki quarter ko ba khalai tiliki doktor ba ki nos ki don ba ramala ki don ba shimala ki don ba kat kum ka driving jong kon doktor tadi na yang jongi ki tensione ye pau sungu sai sinbian ya ka sarkar ba kala ibit ba kane ka subdivisional hospital kandon hapo kan jaran ban aji mentoy tang ki umdat khor ki thang buli ki jaran ki skan talang hanrei ya ka amrem konsi barok hawe bat kumbang itip bahapo makhalia kane kande ka baar nakita ki hostel subdivisional hospital ki bidan sanpheu